Menta keski poi praspa ar popra ka kes. Bat kebabun ka mengila eksamen ngila pek bah ki kes ki bami praspa sejrom. Anding lawat bah history kalong ka jing kalong bakitu ki badon ka milestone tom kamot ki badon ka sngo bayong kli. Lane ki jerho. Kay ka bakila kalong kim salia ki ong em lele namangi bayong kli. Bat ban le pates su teng teng ki ki sngo salia. Lane teng teng ki kwa ban buri namari otip ki brio. Tika bangi kwa ban kerpat na kaliang ka sarkar menta. Kalau bangi kerpat kalau ngiyaki wei nong song snong ban bapit sngoba nang nei sekmat. Haba pidon inu jing sngo bakadon ke jing shit ke jing jerho ke jing kriat. Lani kanu kasain hagamet. Sngo baha wat lerain nengkong pitang chulap pisiam ka bakum kata. Wat ya mixu hayeng hasem syong marwei hay jaka ba nemya mix nang takabaar pat pentip hakitukin numbers kenang ba nakaliang katim jong ki health workers jongi kinyo ban le ya kabadon kam ngakwa ban pentip ang ni ba menta nakaliang ke sorkar ngilabu kini ki dedicated line ke bang ngingi ong ka war room helpline lane ong be ka helpline bat ke bang ibu mde syu tang HDC office mentang ila notify hakaway pakaway ka block headquarter hakaway pakaway ka block headquarter nga try playo ka to notification pelendet ya une u telephone number balada don kanu kabagi sngew ban phone sya une number kinnam le ran phone complain knang ba ngi nakaliang ko sarkar nginyo ban le ya ka badon kam bat kumang ong pi ka notification kalami mdei su mentatang ha East Khasi Hills henrei ha kleng jo ke jela mekla jongi nila bu ya une u helpline ha ka wei pa ka wei ka block headquarter jong ke jela mekla jongi barok ka wei namar dei tangleng ba kani bangila banjok thma ya une u knyang jingpang benta ka ba ar ka bangakwa ban pensyai hakane ke janmit na ka menta ka jingtip jong ki pait ba nong song snong jong ke jela ka jongi ki beneficiaries ki bayo leng ba jong u khau roshan ubangi ong leng ba jong kane ka NFSA ka total kinong snong ki bayo na jingmetoy na kani ka scheme NFSA ki poi arpawila saupusan hajar sispa saupusan ngut kabamut ka section jong ki baduk ki bejenja kalahap lepa ha kani ka kategori te lengba de kijingrap jong government of India nakaliang jong sarkar jela ngala de penbena ban ngasupen kan mau biang menta ka janmit kolong bang idon bok sibun bangila menta ubenai me bat ubenai jun nalor ba kiyo utu khau uba kehapan seu lai tingka sikilo menta nge ai shu lada kalong yeng kabayo lai pusan kilo si benai hakador lai tingka kinyo su salai pusan kilo uta pada bom don kam siu sinayaru naka benta ubenai me bat ubenai jun kabamut lengba jogan ka scheme ngangit sken kibaduk kibajenja la kumnuru ngin yayo jing mentoy lengba jongan ka scheme nang mentaw ni ubenai me ngakwa ban pentip ba ka jing sam na ki wholesaler sya kine ki fair price shop dealers kalaya chekmat don ki FPS ki baladep sam ki balasam don ki bedam sam bat mentang ila ongru baya utu khau na ki wholesaler bakin lift no nang taw na jun don ki lo wholesaler ki baladep lift lut borokoj mentas tamban pun poi sya kisnong sikitaw lengba jong kine ki FPS
dealers. Pen mau susu ang ni kalong ba? Dang don ni kejingnya ting kejingnya smith. Hadin balayap na ukobit. Kabat teng piong kibor niam kibor balang ki seng balang. Lene teng piong kiba kasnong katau lene kibhaying basem kaba pelong kiba kinting kin smith. Tengang akwa ban ong bahakan ni kapor. Ka SOP keladon. Mdei bandon kejing ting kejing smith. Namar ba ya kamet kitu bayap na uneu kenyang jingpang. La penbit penbiang haki hospital. Bat kitu kibayap hayeng ru hap ban pentip segeneres PHC CHCs kenang baka health team kan le ya kabadon kam. Bat hadin nang ta ni IT haki bayeng basen haka borsnong go bortau leni haki bor niam kiba per kiba hap ban pendek ya kamet kabadang sa.